Terwa ke Sorkar Meghalaya San Hajar teliki Smart Classroom bat ka QR code ha ki kot pule sya ke Sorkar Pedang. Ya kani ka jingtmu ka tanat puli putih jong ke Sorkar Jela kala terwa ban pedrong San Hajar teliki Smart Classroom ban pendap ha ki skol ha keleng ka Jela. Ha kebayakran bat ka not is left u menteri tanat puli putih jong ke Sorkar Jela u rakam esangma ha kasing sajan kabadai ka arpu praterik undok pra arjar arpusau ula ong ba ka Sorkar kala IT ya kejing terwasa ka Sorkar Pedang halor kini kisan hajar teliki Smart Classroom bat ka QR code hakikot pule bat ka Sorkar Jela kadang ap menta banyo ya kejing menjur urakam esangma ula penpau baki Smart Classroom kila don bat ladap penrekam hagi katukat ni ki jaka pule bat ka Sorkar ka sim ya kanikum ka senjam ka bakongsan nado usnam arajar kat kendai kajing penthma ya kajing pule ka tanat pule putih ka Jela ka temu ban pen ya soalang ya ka teknologi ha ki jaka pule da ka ba pentrekam ya ka QR quick response code ha ki kot pule bala pentrekam da ukut naga banta ki kelas 10 hadu ki kelas 12 ha ki subjek bakongsan kum ka science ka jingken bat ka social science kini ki kot pule ken ailat ya ki khana school ban yo ya ka jinghikai video bat ki jinghikai bala penbet ki ba ai ya ka jing penbet jinghikai ka ba benya bala shna khnang ban punduna ya ka jingdon kam ban ai jinghikai sabar tungi di pet kendiat ki ai kita ki Smart Classroom bat kita rekam kumno ki ai ki jingdon kam ki bangi habandon kata ke Smart Classroom tungi ni pet kendiat de kata ki Smart Classroom kita ki kamera kelas ki ba penon kam ya ka teknologi ban penbahai ya ka jing pule jong ki khana school ha ka ba ki school bat ki jaka pule ki penon kam ya ka teknologi ban penlong ya ka jing pule ka ba khamsong tanat bat ka baya dai bat ki wai pat ki Smart Classroom ki penon kam ya ki tiar ki ba pher kum ki digital lani smart board kini ki touch screen ki ba he ki ban ailat ya ki no hikai ban pen i ya ki jing tip bat ki khana school ka jing don jong ki lat pathai khubor ki video ki jing penwandur bat ki la ban yarap ya ki khana ban persuthu ya ki jing mot ki ba jeliu Giru kompanya jing hikai gini ki rensan online ki yarap ya ki no hikai ban penya ya ki jing hikai bat aikam bat ban budden ya ka jing kiu jong ki khana school ki software jing hikai kini ki program ki la ban ai ya ka jing ya le kai bayadai bat ka jing hikai bala penlong dagi game bat ka jing trailang ki tiar thau lane ki tiar digital ki la ban ai ya ki jing sampang ha ka por basisha ban yarap ya ki no hikai ban penbet kerpang ya ka jing hikai bat ban itu ya ka jing duna ha ka jing pule jong ki khana ki tablet lani ki laptop kini ki tiar ki la ban ajing yarap ya ki khana school lani ki nong pule ban yo ki software jing hikai bat ban sna ya ki jing tha digital ki jing mentoy jong ka Smart Classroom kani ka jing thmu ban bu ya ki Smart Classroom bat ki QR code hakikot pule ba penon kam da ukut lakhmi lenti ba kan long ki ba kongsan ban pen bahai ya ka jing pule kwan wanra ya ki tiar thamai sya ki rukom hikai naga banta ki samla pule po ka Jela Meghalaya kini ki Smart Classroom ki lala ban yarap ya ki khana ban bat ya ki jing te bat ki jing hikai bat ya ki jing hikai ki ba khambun bat ban thu ya ki phang ki ba kila ro ban yarap ya ki no hikai ban penduna ya kapor daga ba penon kam ya kapor ban draw ya ki diagram ha kabut ni khme lenti ba kani ka senjam kan urlong hapo ka Jela jongi khnang ba ka puli puthi kan long ka ba bahan na ka banta ki khana pule bat ban lai da ka jing pha ban lek pule sabar jong ka Jela